Narum payu nioskum, ka chananam daki padba, ka bril nyotarp. Kasunjuk wahe shnong jong ka East Jain Hills ka dap da ka jing sngokya bat kala benjur ru ya ka jingja ka belaja ha ka shiteng senya ha ka artari jong niu banai persya e wahe shnong jong ka shnong pamra kamai kasunjuk kalaong bakat kum ka jing tip na kaliang jong ka u yai kiu bahar rembai u balong ru kum wahe shnong jong ka pamra kamai ulami no na ka shnong jong u bat u lamut ban lek phai shai yeng jong ki khon jong u ha tuber kamai shnong tangba anda ulapoi hau surak bandrung syapok shnong ladan ki briu ki bakhang linti kumjuk ru ki balakawang da ki mau haka kali jong u bat ru kalapat no kayit kali jong u kabana khamat kumta na kaliang jong ka sunjuk wahe shnong East Jain Hills kala benjur ya kani ka jingja ya u para wahe shnong bat ru kala kentu ya ki bor jong ka ai bakin shimkhia ya kani ka jingja kani ka dei ka kruwa khubor no sketri jong ka sunjuk uba Jesper bare uba longru kumu wahe shnong jong kala rembai bi